Ki parlok rawon kane kedai kesen kaban kong ya pi hakaba uban kong haduk kakatan ubasau unang yo ya ka song pisa shipolak tengka marway harangkat ke trofi bat ka certificate kublai ya pi baro ki parlok sachisen peskau pa ya pi sha kane ka video leng ba new channel ubang yo ban ya kenduk nakapor sakapor te menta ha kane ka video ro kan long ka video ka ba karpang na ka penta jong pi ki parlok rawon ki baju snol tunat ban jale chim benta ha ki jing ya ka poi do ka ha kan leng ki jakaประเภทte ha shwa pengin sedang ngakar pat ya piเป็นสงภาพban share ki parlok jong pi knang ba ma ki ro kin tip ya kane ka jing ya ka poi do ka ka ban salong ha jain tia hil te alengin pej bat sngap ya kane ka notice na do pestang ha do ban dakut knang bangin skong tho shai ha ba ya dai bat ki price ha ka tai ka sngi ka fishing competition ne ka jing ya ka kwai do ka bala penjai da uma bin su chiang ka jaka ha pren thlu wa pung snong ha ka pung jong uma karpat dakar ka badon ha east chantia hill district ka lanti banjai sak sau bat ka bajangai tang kumba news pa mitar na usorok ba kat ba ya ka tarik ban pen kwai kan long ha ka pra tarik nai ba pra hatar pen riu ka por dang na do kan ta shi teng man step kan kut ha do lai pa je jan met ka dor tiket ha ka tai ka sngi kan long jar san spa shirum yang uai ukwai kat ba ki price ki long kumne ban kong un yo shi polak harangkat ke trofi bat ke certificate uba aro un yo shi polak harangkat ke trofi bat ke certificate uba lai shi polak harangkat ke trofi bat ke certificate uba sau un yo shi polak harangkat ke trofi bat ke certificate kini kidai kisau tali kin yo shi polak marway te uba bot nang ta sa uba san un yo lai lak uba henry shilak uba heneu shilak uba pra shilak uba kandai shilak uba shipo shilak uba khatway shilak uba khat ar shilak uba khat lai shilak uba khat sau shilak uba khat san shilak uba khat henry lai po hajar uba khat heneu lai po hajar bat uba khat pra khat san hajar kini kidai ki khat pra tali haki kadan jong ki price te na lor nang ta kan don ro sa ka construction ki don ar benta ka construction A bat ka construction B ya ka construction A ka don kumba shipo tali ha ka dor shipo hajar marway kat ba ya ka construction B ka don ar po tali ha ka dor Henry hajar marway te na lor ki do kha rim ante do kha thamai sa khat Henry quintal ha ka lai po wai tarik nai ba hen new ar hajar ar pon riu ha ka por kat ar ba je jan met on pen khwai sao tali ki pung on de tiket na do ka hen new tarik nai ba pra ar hajar ar pon riu ha ka por khandai ba je men step on sha ban bo jaka da usej ne ruyang haswa ban de ya ki tiket sisen baldap ki price kirwon kim don hok ban thau jingkul mar om sha ban de la ne di kiat harut jong ka pung ka jingjngai uwei na uwei urawon kat long kat sao uchi marway on shim jing thau habaro ka chai do ka lai no tang ka kha he kli te ka basang tonat so so na lo na ta kan sadan ro sa ka lo ki dro ha ka tai ka ski ha ka ba uban nang kong un yo ya ka alto ke ten brand new la ne ula ban chim da ka bisa kum ba lai lak tangka uba ar un yo shilak uba lai shilak bat uba sao lai po hajar ka dor jong ka ni ki tiket kan long lai spa si tiket bat san spa a tiket la da duna breu kat baduna ro ki price ki dijaj bet kat bala that ha ka notice te ka notice kala posh ka bakut ngai baro na preng jok pi ki ba sngap pat pet ya ka ne ka notice na do pasdang ha do banakut plus ko to shai bai dei bat ki price te la don na preng jok pi ki parlok ki ba takwa ban wat tik tibya shu shu pila ban shim ya ki ki tambar badon ha trai jong ka ne ka notice kadang ba pin sng to shai ba bai dei bat ki trai ro te ta kata bless you